ngai kublaya pi haga kerteng ke betiang tam ke jong utra Jesu Christ. Sa sisian pat tungin lei ban pusan na gaktien ke jong blai. Ban ga skos kem pa gaktien ke jong blai kan kirku yang hilang baro haga ni ke sngi. Ka Jingpuson kan long naka Shithi ke bening kong show Timothy kalau nong ke ben riu kedkot ke bekat nyo hadu ke bekat kendai ke kentien ke bohong tu hukum ye kita ki RIEWSPAH hak ni ke pertai ban om ngomeng lemne ban om kermen ha ke jingbam tikna ke spa henrei ha ublei uba ai ker hai hangi ye ki baro ye ke ban pendon kam skobha ye ki bakin le ba bakin man ker hai ha ke jing le ba bakin long kibala kloy ban ai kibala kloy ban yes ngolam kibakin show ya lade ya ka nongrem babha ya ka por laway knang bakin yo bat khak ya ka ta ka jingim ka balong ka jingim ka bashisha kri ka long ka hukum na ka bynta kibriu kibadon spa hakni ka slap pertai don kibriu kibaduk don kibriu kibasulong pedeng don pat kibriu kibada RIEWSPAH shisha kibadon kerhai ke spa tegadi ke khubor kalong kerpang na ke bynta kiba RIEWSPAH ken ma bo bleu i lot ya baro hagani ke bynta ngi i sauteli ki hukum ki balakran kerpang na ke bynta ki briu ki RIEWSPAH ka baningkong i bagaktien ke jong blai ke hukum bagi RIEWSPAH kim day ia ke ban ngomeng ka jing ngomeng lani ka jing sarong kadai ka ba blai umla ban sha kadai ka ba blai UECA Kedena kita kedau bun sien haba ngilong kibadon ye ke spa klempoi perkat kani ke jing sarong ka wanhi ha ke jimun jing perkat pateng teng bun sien ru ka pau shabar namar ke jing meng ke bahapo ka jing perkat tiga hukum ke bandingkong na ke bentai ke RIEWSPAH kalong kim day ban long ki bas ngomeng kim day ban ngo sarong ya ka jing don jong ka spa hendrai ki day ban ngo sarong bagi itu ya ublai ubar RIEWSPAH day ban sarong ha ka spa hendrai ha ublai tiga tak di ke bandingkong bat ka ba ar pat ka ktien ke jong blai ka hukum ba ubar RIEWSPAH day ban shania rani ban kermen haga spa ke bam tikna da shisha ke spa kalong ke badon kam henrei kamlong pat ke bala ban penem yo briu bat kamlong ru ke bala ba kan lek lang bat ubriu anda ubriu ulayap no nagri ke perthai tadena tagadau kumba ubriu uwan shagni ke perthai lingkhoi unleit ru lingkhoi unumla banra watang kindiat ru ye ke spa tadena tagadau ka khtin ke jong blai ka hukum pa ubriu RIEWSPAH day ya ke ban kermen thala ani shania aga spa ke bam tikna henrei ude ban bu ya ke jing shania ha ublai ubadan bor ublai ubabat ya ke jingem ublai ubatip ya ke ban sawan perublai uba iej bat uba perkhat na ke bynta ke bam jukut ka hukum ke balai pat kalong ubriu RIEWSPAH udai ban manroi hake jing le babha udai ban man kerai hake kam babha shakiwe gitep ikini ke jing shisha ginam la ban ai
lemda ngidon. Ubrio ubaduk unumla ye kebanyarap. Daga pisah ketingka syakiwe. Namarwat ye lediru umdap. Henry ubrio RIEWSPAH udon ye kejingla banyarap ye kitagi bedon kam ye kejingarap. Daga hukum ke balai kalong bagaktin ke jong blai kaong. RIEWSPAH uday ban man kerhai hakikam babha. Uday ban lo basbun ban siam. Hoi, uday ban sebun hadu ba mla syuk ban yarapat hadin nakadaw jong kajing telut ya kajing yarap syakiway. Henry da kajing start ke bau bleu la ai u. Un pendon kam ya kajing start ban long kajing bentoy kajing kerku kajing yarap ya ki badon kam. Ka hukum ke besaupat kaktian ke jong blai kaong. Bau RIEWSPAH udan kam ban kun show ya ka nongrem babha na ka benta ka lawe. Kenang bau nyo ban bat kak ya kata kajing yang babam jukot. Kani kajing kun show ya ka nongrem. Ka keren syapang kajing long mensiam ka bayadai bat kaktian ke jong blai. Kalong ka bala bangin yait lat na kaktian ke jong blai. Kabalong ka nongrem jong ka jingait ka jongi ka nongrem jong ka jingem ka jongi hi paro kawai. Tadi nak kata daw RIEWSPAH umday ya ka ban yait lat na ka nongrem jong ka kaktian ka jong blai. Kanang ya ka ba unla ban yo ya ka jingem babam jukot. Tikini kilong kisau teligi hukum na ka benta jong RIEWSPAH. Kabaningkong umday ban sngobeng, kabaar umday ban syanya hagaspa kabam tikna, kabalai uday ban man kerhai hagaban le babha syakiway, pat kabasaw uday ban kenshow ya ka nongrem na ka benta kajing yang babam jukot. Ublay kajing sok un kerku susu ya pi, bat ublay unang penla ya pi, papinang san hagajing long bakin jaman siam. Itu ublay un kerku ya pi, perwanum klan ubleu i gepi kumba pilong. Amen.